Hakajan miet jong ka arpo tarik Risau arja arpulai ki Pulit ka East Khasi Hills District hakajing trai langbat ki nongsen tiat ki baai kubor ki lapan nong kajing penap Shrip kabalan ne hadu kumbal lai kan tatam halor kajing don jong ki nong khayi drugs hapo ka wika dong ka baha bapos nong malki na kani kajing penap Shrip ki Pulit hakapor kumba ndrush teng jan miet ki layo ban kem ya lai ngot ki nong khayi drugs na ka dong Shrippi kapadan hajan Law College. Na kini ki laingot ki Riew ki badai ki Rangbah Riew ki Pulit ki layo ban kurup ya artali ki sendok sabon ki badon yaw drugs heroin ubosong dor khat san lak tingka kawai ka kali Hyundai Venue ka bampat don number ka Pisa South San Hajar san spa tingka bat lightly ki mobile phone. Kini ki laingot ki belasak kem ki kentup yo Marvins Majau South Polais Nam Karta berpira lang dekharp South Ars Nam Karta ki basong basah maulai nong Mali paru imta au shila South Nyos Nam Karta basong basah malki Kharmalki. Mario yo kem yaki ki Pulit ki lalet ban khanra ya ka yeng sa jongki ka balong kum shi ban ta ban pendap ya ka jing tok ket haswa ban rap sathanat ka baha bapot lai umkhra police station. Video. Congrats, Kyrwoh. We have a check up them. I not say Atiar. Ya, Gila benet la syam tayuru. Sele you dan Islam kenyan. Islam kenyan. Fi, tak kadau kolong kepokong san ban pat ya kapor. Kalau ke badan kamban letas ya ke kemie shwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kin yo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam. Dor jong kapor. HIV control. Patas HIV ya lede haka por ba phile check up ning bang haba armet.